Haka khandai tarik leber hajar arpusan ki Peit Nongshong Shnong ka Moodymmai West Giant Hills District kirayami renti sha sub center ka Shnong na ka banta ban Phah Peit Bniah ya ka Koit ka Khiah lajong lengba ka free medical camp balapan long da ka North East Adventist University English Church rengkat ka jinga trelang ka District Legal Services Authority West Giantia ka umulong CHC Khubor Shnong ka Moodymmai bat kiwe. Hakani ka free medical camp lawan ban Peit Bniah ya ka Koit ka Khiah ki Peit ba da ki doktor bala pendep ya ka jingpuli Bniah hakilan bapher kun thup kum ka Dr. Marina Shillong ka ba Peit na ka banta ki kinthei obstetrics and gynecology u Dr. C Paswet ba Peit ya ki khmat u Dr. PM Pertu u ba Peit kerpang habaya day bat ka ENT nang ta ki general medicine doctor kun thup ya ka Dr. B Ringklem bat u Dr. L Rambai Kadba hakajinga day bakajing sumar physiotherapy lapet Bniah ada ke Dr. Junita Kendan, Dr. Amendment Kendan, Dr. Hormot Pengrop na lor ki weipan. Habayakran badu pastor ke North East Adventist University English Church u Sylvester Champliang u ong bakani ke free medical camp ke day rushi benta ke Global Youth Week jongki. Baya ka Global Youth Day la pendep pendon buram haka khat santarik mentahi ubna. Haka jo kapor uong kani ka deru ka wei na ka jing shakri ka balang lengba ka jing ko jing Khiah na mar layo i babon ki breu ki don kam jing sumar haka bormen. Halor ka jing jit pat ya ka Shnong Moodymmai ban penlong ya kani ka free medical camp ka Bailanda Dakhar principal of North East Adventist College of Nursing Kli Terchi bat ka ji suna assistant professor kilaya thu bana kalyang ka community department jengki ki julet survey ha kani ka Shnong bat kila babon ki breu ki don kam ban yo ka jing Peit Bniah habaya day ber ka Koit ka Khiah jengki. Pangadi church pastor jong ka North East Adventist University English Church. Bat ni la yasdang ye gani ka medical camp ha gani ka Shnong Moodymmai da ka jinga trelang bat ka youth ministry jong ka church jongi ni la don ye gani ka global youth week ha gani shisha bat ka global youth day ka Catholic jong march ni la le shibun ki program prepare da ka bangi le ban jmo ek orphanage nang ta ni le jmo ek hospital ni le yarab ye ki bri ki baduk keleng Barkani ka di ka way ni ka jing shakri ling baka Koit ka Khiah ka bangi jule da ka bangi trelang barki barki university baraka juga poru bar ke community health center jong ki jaka prepare bar hagani ka bentang ile trelang bar ka CHC no umulong kani ka sub center nang ni Moodymmai bar kumjuru i rangba jong ni ka Shnong rangkat ka community jong i kibla ajing bit jangi bar ngis kungu shisha bar ngi lale ka groundwork ha ka beri bar ki jinan kam jong ki brio Bat kumba pila banyu i ngila wanra ke jing semua prepare bat ngila donro ke jing trelang bat ka district court bat kir rekar ke jing tre joki kila Phah bat kila kerpat ya ke health center jong ke Jawai district bakin ya collaborate ban wanra ke jing sebar hang ni ingi skokman kani ke wen ke jing shakri bangi jule kum ka balang bangin ai ke jing shakri le maka Koit ka Khiah namang isu pun ki brio ki don kam ye ke jing sumar ha ka bedai bar jing pang jong ki khamtam e kum gini ke bangwan ra ha ka bedai ki specialist kuma phio i hang ne tengang nge scam ba ka long jing kar khu ka ba kraw bar ngi kwa bar ken tiu lang ye ki em lang sa lang ha ka Koit ka Khiah ha kir kom ba pher ba pher ta ikblai piwro ngato ka jointi suna ka assistant professor yang ke North East Adventist College of Nursing te gani to ka principal man yang i te i wani heni wo benta lang gani ka health camp ne benta wa de yo i wa i kam ki community department de jo lai ka posting jo yang i chaini cha Moodymmai we chami la i ki hadin ka survey yang i chami gi jing em kam yang ki bru chaini ka proper check up te kam te churup ka jing yarap lang yang ka North East Adventist College University ka da collaborate lang i wa ka CHC umulong kam jo le DSLA kam wa max te the one ra i ki doctor wo peru ki screening wo peru we wa kam jo le ki students yang i the one ki wo i ka jing yarap ko best tam ko wo ye ki ni ki bru ki Peit ba na ni ka Shnong yo te yo le ha ka jing la klo yang ki ni ka Shnong wo pdiang ye ni we wa ka jing wan yang ki ko paman ye ni ka kam ki yang i ko job we ngets kam le wo yo ki ka jing mental lang ba ka ni ka kam boleh